Kano ka long khubor kaba sngewsih ïa ki nongkyrshan jong ka Mawkhar Pyndohromkhra constituency. Kiba kyrshan ïa Bah PN. Kumjuh. Bapli ki ïa phet sha khlaw namar ki la lehraiñ ban shong ha shnong. Namar bapli ki la kyrshan met ban mynsiem. Kumjuh kita ïa rngut ki la ïa phai lang shane. Ne wei wei la tap put put pet. Ano ka jingpait ka dohnud ne wei. Ka long khubor ba sngewsih mo ki nongkyrshan jong ngi. Te phi sngew kumno ba phi leh u rat ba ba kyrshan ïa Bah PN Syiem? Katno phi long kumno, phi phet noh sha khlaw kumne balei phi lehraiñ ban mih ha ba bun paidbah ne phi la sngewsih palat ne phi wan sha khlaw ne? Kmen palat ban ba la jop pra. Ni te phi phet noh shane na ki bun kiba. Te kaei kaba pynlong ïa phi pat ban phet sha khlaw, phi dei ban mih ban ïaid shad sngewbha mo. Kim pat wan di party jong nga, kim pat wan ra. Sa shipang la dei ka por la mih hi. Kumne shipang la mih. Te khublei shibun ba ïa ka jingai jingkren jong phi khyndiat mo. Te kaba ïadei bad phi ba. Ei paralok. To se ba du. Te na ka liang jong phi ba kumno, phi mut ong ei ei haba i Bah PN i rem noh? Ka dang ja. Ka dang ja. Te phi sngewsih ne em ba i rem noh Bah PN? Kmen palat ka i rem ne. Kmen palat. Poi noh sha khlaw ba kmen.